Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka dorbar senong jong ka senong lum siap hakani kenong ba Shillong kalamana ting e kinu ki breu laki dei ki senrang ni ki kintai ki baran kti banyesong dikiat bat didrox halum jingtab ubadan hapo upot usam jong ni ka senong urang ba senong jong ka dorbar senong lum siap uba pi khongdom ha ka jingkren bat ka Batisi TV ulayatu baka dorbar senong rengkat ka jingtrelang bat ka senglong keme kumjo ka seng samla Kila pelong ya kejing yat pahara hapo upor usam jong ni kasnong dang haki kendiat sengi balalej. Hakaba kile yok kamru ya kishenrang baki kentai ki baju melien ban le iki kam aurea nalor ka bayadi kiat bad di drugs hakani kasnong. Haka joko por uni ukle no sensar senong jong kalum siap ulama hamru balada kasnong ka yok kam kinu ki bawan songkai menmit menyong ha ulom jing tab nadu belfon terter shadu surak mauro kasnong kan kambet yaki bat kan saiti pat sikibor jong ka an. Jing ya senong jungi kalong halor ki jing tip ki bati kena nomor ba khamtam habangi layok ya ki jing tip ki ba lang ba ki kot khubor lang ba ki media ba lang ba ki jing tip ki ba fer halor ki jing kenrei jong ni drugs ubolong u jing di uba apun ba ba kta khamtam e i khon samla jong ka senong te hagani ki jing ya senong jungi nilalap sibon ki nilalap sibon ki kali Kiwi song cenisa klau cenisa surok nado belfon ter cedok cenisa lom jingtep bat kene ke surok ke bemi stage po mauro tikum ka komiti ke joint committee ngila sengokia halor jong kene bat halor jong kene ke jing ya chnong jongi ngilap ba ngiyok kemro katu kat ne ki kali ki ba ye songkai chene kentai bat chenrang bat kila ya song yadi yabam yadi kiat ibu ai bat kile ro ikam kiba auria tenomar kata ni pelong ni ki senong banrat dengkong ye ki bukum gini ki jing sniu khamtam e habang yo jing tip na ki wei pat ki senong bagane ke jaka kalong ke jaka ke bom singan chu tenomar kata ni kum ka dorbar senong ni sengokia halor jong kane bat hakane ke jing ya jongi ni yo jing tip ro bagi don kat tu kat ni kibriu ke ba chim kabu ha ka ba kila penpat ye gini kitiar jong ka PHE kitiar ha gini ki top bat ki penpat yo bras bong chabi jong gini ka kor jongi bat kini kila bu jing ya ka senong brok ka wei ki don ki singi ki ba ka senong kam yo sho namar balai ba la penpat ye ki de gini ki risniu be chim kabu bat ngi Su ngait ba kat kum ki report ba kila ban long kini khna ki ba melin ha ki jing di drops bat ki di kini ki tiar tangman yo opisa ban te drops te nomor kata kedau ni damana teng ba na do nang tin lat siap ter kini ki strok belfon lom jing tep catholic bat kini jing thang breu ter chaduk jing thang breu sengkhasi bat chaduk sti ka bami chamoro ni da maham teng ba ombit chu ban yang kali hagini jeka lakadai mensngi menmet lane haganu ko por kaba namar ba lengba jong kini kimi chibun ki jing sneu bat ke penthok briaro ye ke dorbar chnong ke jongi tina nak ta kadaw ni kum ke dorbar chnong ngila pelong kini ke jing chnong ban rat dong khong ki kum kini khnang ba kini ke jing sneu kinom yo bor palat khamtam kini ki hag chnong jongi kaba ngitip kum ke we ke chnong kaba laker saudom da kene ka badan kofling ke belong ke internet jong kene ka senong ke jongi to kum ka dorbar senong ngila yo ro ya ki complain ne ki no senong ba kidon ki jing satu ha kene ka senong jongi kum ki cylinder kas ki tip kali wat yam ne battery jong ka kali ke trok kin yut jong ka dorbar senong latu bat ya kini ngila ai ka bor jong ka ai ha ka ke met ngila yo kem yo we khuna ubawan dia cylinder bat itai kong iba mutit wa sundar report sa gador bar chnong bat ngila kem ye gini kena bat ngila ai chi bor jong ka ai tikum gador bar chnong ngida mana tang ba kinu ki kali ki bayeng hasurap khamta ma ka porumit ki batem jing ruai penai jing ruai bat ki ba chong di kiat pok kali
ngida maham tang ba ladalap ye ke bukum kita ke bele percha ya ki ain bat ke company ya chnong ngimban sei ban ai ki cheki bor jong ka ai namar lengba ka ni ke jing song met jong ki ke jing di kiat bat ke jing di pun bu ai ke bukum kita ka wan ra chibun ke jing sneu bat ka jing bom singain ha ga chnong ka thau borok ko wei te namar ka ta ka daw ngine ke liang jong ka dor bar snong ngida maham tang nang ni chekmat ba ombit cho khamtam ya ki tu ki kali ki bawan na bar ki bayeng klem don kam sekene ke chnong jongi ngida maham tang ye ki bukum kita banang ni chekmat kimbit cho ban chim ye gani ka lat kum ke jeka songkai leni ke jeka yedi yabam sekene ka hapo usur put usam jong ka dor bar chnong jongi